Wanra ki sangut ki kena samlah na ka jala Meghalaya ya ka jingjob na ka top ya lekai National Kyokushin Karate Championship jong senam araja Rarpsan ya ka bala penlong da ka Shivaji Ganguly Academy M&B ya ka bala penlong hanong ba Kolkata ha ka arp khandai ba lai pheu tarik ku banai nai wing ha ka ba ka dahun khomdai kalayo jingjob ha ka kerdan ka beningkong ha ka championship u Francis Makri pat u Nanpol Terang ha ka kerdan ka balai. Kini ki langut ki rang bat ki the yelekai ki badai na kathanya Ribhoi district ya ka ba ki la sha pentebet ha ka Meghalaya Kyokushin Karate Association ha ka jingalam u master uba beren kleng ha ka jingsun ranlang uba Melansius Malai bat arngut ki nong yelekai ki badai na po nong ba Shillong u meban bok harbani bat ube jeneri khongji ki layo jingjob ha ka kerdan ka baar ha ka jingalam u coach uba Hamar Hakani kasngi la priang burom yaki daki bahayeng hasam bat kakur khumdek pelun nadu na Guwahati Railway Station bat hadu Jorabat la priang burom daka Daina Foundation balamba ka jingsen ranlang ka Meghalaya Police Escort hadu nompo lamba ka Daina Foundation la penlong ya ka program ka belengkot ha Green Hills nompo kum ka jing priang sobha bat penkub burom yakini ki nong yalekai ki balawanra ya ka nam ka burom ya ka snong ka thau ki kimi ki kpa kekur ki jaj kamtam ya ka jala ha ka jingalum lang ka kur khomdai ka Daina Foundation ha ka jingdon lang ringkat uba Matthew Makdo ubade u nomination MDC jongka KHADC nanta uba Salvanus Malai uba Beren Kleng uba Melansius Malai lembat kiwe de Haba ai jingkran na kaliang uba Matthew Makdo ulaong balada ka sarkar jala ka kwa bakan kiu yaki kam spot ha ka jala ka sarkar ka deben bay tengka shushu ka jingarap ka bakarpang kamtam ya ka Ribhoi district namar bun kirang bat ki the yelekai ki bana ka thanya Ribhoi district ki balawan ra ya ka nam ka burom ya ka jala lada ka sarkar ka le ya kane lajan man la utayo enyo priang burom ya ki nong yelekai ki balawan ra jingjob ha ki jingelekai baper The competition's done. After that, Jignesh Mystery. Good, Francis. Take your lunch from outside. Sushmita Shirt Please take your lunch. Please take your lunch. After 2:30, no lunch will be there. So take your lunch packets and keep it with you, or have it outside. Don't have it inside. Okay. Barok ngidap dak jing sorong mo ya ka jing wanra buram jong idahun sisa khamdai belong khon ke jong phi te ka e ka bangayo i ka long ba ka jing job ka jong i dahun sisa kamdai tang ka jing job ka jong i marwai dan rai ka i ba kadon kata ka jing ya telih pedeng ka yeng ka sambar ko wai ngatrai lada kamdai ka support jong ki kemi ki pa ki baheng asam idahun inum la banora ka ding buram Teka suban ai kublay ya ki bahiyang semparo ki ba ai ka jingkersyan berkamtam ya ikut ki di kinong yalam ki bakmat tes kentien ar kentien nakaliang ka jonga ngakwa banbu kumni bahkan ni ka jingjok ka jongpi kamdei ka bakut andrai ka datang ijing sedang ibarat ngatrai laringi nujor bagi tournament ki bahe banangwan ngatrai pihak bandang ya kilan mat syusyu pada kam praktis syusyu bapilonla bapila banora ya ka burom ya ka yeng kesem ya ka district bat kunjur ke jela bat ngamar tatin mata pidang wanra ka burom ya ka jela andai lese kan sapoi ka por ka bapilonra burom ro ya kari barwoi sedemba ka jingai tristom ka jongpi na kermen bat nangla banora ya ka burom tekawai ka bangakwa ban bu ang ni kalong ba habapi yo ya ka ni kusnam ya ka di ka burom kan mau ya ka jing ong jong i Presiden mana bapidi baniat terdekat dengan surat lada pidon tak kejing susarang mereka ni kamut kalakut nak takum ni Henry lada pihak tak kejing surat ngam artatin bapidangwan ra ika kop kabakam he isu ya kaburam kabakam he isu dengan hit scam balang bang kejing surat kejong pi kejing trish tom kejong pi kejing nang yaila kejong pi bat kan mau ru bakum ki nakai barok gidi kun kristan kan mau bapin bu yu boleh khmat jing em ko jong pi ngamar tatin ban ong ba pinang la shushu
ban job di tournament di Bandangwan de hoj sikentian Argentin ru hakabai dei bat kajing ong kajong iba berin hakaji syam di ban ai kublai yang di ban ai kublai ya i Dr. Ricky Sengkon i balong ru i MP jongi iba klam ta penbun tien or ba berin i ai ke application i labu ya ka skim nang lembaga MP skim bajong i ban yarap ya kanika association ban pentit ya kikat tu kat nikitiar tengah ngej baka pisah karena blok layo lun bat pilayo ro ban tiet ya kitiar gitar ki bedai bat ka association bajong pi bat nakaliang pejonga ru nga bu ya kanika kom perkat bagi ni kiski ke Banwan hakisngan ke Banwan ngan edon rekat lem bat pi kum ka association bat lese ngila ban yarap lem bagi skim beper na ka benta ka jimentoy jok association bat kum juro nam taki players ki ba ya leka ya kanika games haga juk jungi mentagi kena samla kingob no ki kam kai ila nong khamtam ne haga ni juk technology mo bat sakiwe ki kam kabam gadi lada ki imsni hai kam spot na tharai bunhi ki samla ki lai haga ni dengan ketukan pham ya barok ki samla wanom de bandu jikermen wanom de ban sange na haga ni kam ba phiel kai ba phinang kiu shopang shkman om tang kane ga banta ga ba pidon kajing ram ga jok phi wanom du jikermen trestom ba phinun nang job show ki we pat por kajing job ro gidang de trestom show inam de so sarong bangin wan ra show yo so jong ga burom kajing kemen kajing subha bat nglaj na shibun ge ge jisne wa kajing ga jong phi bat philong ro ga nuksa ya babun ba iba nadin ki jong phi iban ki shpas khmat bat nai ki jing kai ki dan kaliang ga daina foundation kisno sarong ba u pa jong dahun ba he tedrik malai bat takmi kiba la IT met ba mensim na ka banta ka khun ka jongki kiba ai om tang ya ka jing ai mensim spiritual support kila ai ro ya ka bormet ka borphat ka jongki da ba pulut ka spa ka pho kumno ba kan simta ha ka ne garansan ba kaunra ya ka ne ka buna kanab ka burom apo ka ing ka sem ka kur ka jai ka stong ka thau hagi imlang salang bat ka ne ka dong thai jungi bro ka we dingin ang kmilanti ba shibun ki klur ki dang mi nang me bat ngisgaw yaro ba nakaliang ka khuna kti jungi ka wonra ka ne ka nam ka burom te ngai gi jikr khu krdo kibok kriang ka ki da hon ba pinang la at shu ban trestom ba wonra ka ne ka nam ka burom ba pilong ru kan sa ba ha ya kiwe ki long din man din ki para ki prasa ki jongki te ngi kermen ru ya kiwe baro khoi ka jingis nok tilang ka jongki na ka por shil por ngej ba lembaga jingelam bu Master Jongpi, irong peniat ki Jongpi lembaga nation. Ba pinang lai shu ban kiu shafrash kmat agi bentai ba per ba kirsan ba per ba pila banwan ra ka nam bat kaburom. Ya kawai na ki kur ki dungi dahun kambet ban longkung ka champion ka grade A ka ba kala ele ka national open karate champion arjar Husan ki nakaliang jongi wisngau ban penpau ka jing sungu yo blai bat khamtam ya ki leki coach ki jongka ba kentuk ya iba birin kleng bolong kum chairman jongka association ke jongki ta melansius malai bolong kum secretary bat ya iba swear iba long coach ba layalam i haduha Kolkata ke nakaliang jongka coach ni sarong ya kani ka e ke ba idahun ila wanra ya ka nam ke buram ya ka kur ke jungi bat ru ya ka dong ka than ke jungi baro isiau ru ban penpau ka jikublei ya pi baro ki balai sim benta nadu ki ne armut ki ba layo ya ka silver ke ba ka bronze medal ba pinangla ban le ya ba hatam na ka benta ka we pat game ka ba pensa ele haki we pat lumpur ke nga ai ru ka jingki bok kiriang ya pi ki bom siamla poi hau thong ru ba pin hagawe kapor pin long kum kita ki klur ban ra ya ka nam ka burom na kenta ka dong ka thain na kenta ka district riboi ke jongi ke na kaliang jongi kapor sajen ni kit bok kiriang bat ku kerdo ya ka dahun kembai bahkan nang la susu ban le ya ka bahatam na ka benta kiwe pat ki game ki ba kan dang hap ni le kiwe pat kapor kawai ka jing sem ge yangi kalong kunta Henry wala da ngi don ni kata ka jing ka jing sistem na benta ka je ka practice ka je ka kilan met
ande in ompeng ya kata nyum ompe kita ande lingba kato kat nengut si breu start Kiro seluruh nilai pedong kata bagi Allah man yaram na minta kan ika association hamtam MDC yung kan ika nongko constituency bawah Matius yanet magdo ling baga yung yarab yung yala yo yang kan ika team MP te ling baga yung lam lenti yung nilala man tit kita gitia hamtam ka interlocking masa te yang ni kapisa nilala nila lake man tit ya kita itia na benta kaji kam yung balik association but in sa penon kam hok ya ka ka ba niyo madru niya system na benta kanika association but kumyuro ngilandom kamtam ya ODSO yung kanika nongpo nilayo kato katne ganyi yarap na benta ban yo ban tit kini kitia gitar kamtam kum ga cheska hektar tung ta tete ka pancing dang kum tu te ya uro nga ai kata gajing kublay ka pagkapang na marling ba gajing Tristan yung ba nilala ban yo ya gini kitia kita but kamtam kerpang haganika kasin kaba ini nagalian yung ka-asos migaleki kising karete asosyon nilalay banya simbenta hang tiapo Kolkata haka arpo kendai bat lai pu tarik 9 November ahya apsan de lengba kajing Tristom yo gani ka asosyon ilapha khatwe khat armut gitir na taban li simbenta nga ay problero ya ini ipa segala persian ya kan kucing la kai cuma man la kapor segala ju ay mensin nga bat kamtam ro ya ki bahaya ngasan beria baru ki mikha ki nana ki don jonga ki balai support yang bat ki balai sanran lam yang man la kapor segala ju ya ay mensin ya kamtam ro ya coach jonga isar Beren Kling, ibala ju persian yang abad ibala ju ayang ayah kajing hikai kebapura wala pedeng kajing bunkam jung iro ila penlaj por yang ban praktis yang ban tristom yang kang bakumno bangang ra utau thong yang penjing job anda halalik tabanan bat hagan ka kalimat ka bamanta ka bangalalik sate syakol kata bangilawan ra ya kani kanam ka buram deling ba kajing tristom jung ni kibangilawan ra ya kini klam kijing tristom jungi ni nampoi SA dalam baki jing tristom jungi nilawan ra nila ban job nila ban poi so thong ju kan ni ka jing job